Haba shim khia halor ka jingujor ki nongïalam shnong nambat ki paidbah na ka shnong Umroi Nongrah bad Umroi Jaiaw Pdeng, kiba la kynduh jingeh halor ka jingbymlah ban pyntrei bha ïa ki skim sam um bam sha ki paidbah ha kitei ki shnong, u MLA Umroi ryngkat ki heh ophisar na ka PHE mynta ka sngi ki la hiar sha kitei ki shnong khnang ban tip ïa ka jingshisha halor ka jingbymlah ban pyndep kloi ki skim sam um bam ha kitei ki shnong. Ïa ka jingjurip bad ka jingïalang ba nyngkong la pynlong ha ïing dorbar Umroi Nongrah, ha kaba nalor ka jingdon u Damanbait Lamare, MLA Umroi, la sakhi ruh da ka jingdon ki ophisar rangbah ka PHE kiba kynthup ïa u Bah Robert Nongbri, Chief Engineer ka PHE ha jylla, u Bah Damian Umbor, Additional Chief Engineer PHE, ka Superintending Engineer Shillong, EE PHE Umsning, SDO lem bad kiwei. Hadien ka jingïalang na Umroi Nongrah, u MLA ryngkat kitei ki heh ophisar ka PHE ki la leit wad jingtip na ki nongïalam shnong ka Umroi Jaiaw Pdeng, namar ki paidbah hapoh katei ka shnong ruh ki kynduh jingeh bha halor ban ïoh ïa ka um bam um dih kaba thikna. Lyngba katei ka jingïalang, u Chief Engineer u la bitar eh ïa ki ophisar kiba dei peit ïa ka rukom sam um bam hapoh kitei ki shnong, ha kaba u la ong ba katei baroh ka jia dei namar ka jingbym shim khia ki ophisar kiba kynthup naduh ha ka kyrdan SE, EE bad SDO. Namar kata, lyngba katei ka jingïalang, u la hukum ïa ki ba la kumno kumno ki dei ban pyndep noh hapdeng ar bnai, bad ba baroh ki paidbah hapoh kitei ki shnong kin ïoh ïa ka um bam um dih ne ka um kaba thikna. Haba ïadei bad katei ka jingbuh por, u Chief Engineer na ka liang u EE ka Umsning Division u la kular ba un leh ïa kaba donkam baroh bad ba un sa ïakren bad ki kontraktor kiba ïoh ban pyntrei ïa ki skim sam um bam hapoh kitei ki shnong. Halor katei ka jinghiar ki heh duh jong ka tnat PHE, na ka liang ki nongïalam shnong Umroi Nongrah bad Jaiaw Pdeng ki la ai ka jingïaroh ïa u MLA namar ba u la shim khia shisha halor katei ka kam ba ki paidbah hapoh kitei ki ar shnong ki la kynduh jingeh. Ngin ïathuh khyndiat ïa phi sir baroh ba phi don hangne. Ka shnong jong ngi naduh Arjathwa ka la ïoh ïa kata ka Greater Umroi. Hynrei haduh kine ki sngi, haduh kine ki sngi kaba mynta ngim pat ïoh ban dih kata ka um kaba la ïoh naduh ki snem 2008. Ngim ïoh ban pyntrei kata ka um. Te hadien nangta pat kumba ka sorkar ka la ai mo ïa ka JJM na ka liang ka shnong jong ngi. Ngi khlem rung shuh ha ka JJM namar ba ka don katu ka jingbakla ba pynrung ïa ka Umroi City. Te ngi, hynrei na ka liang ka sorkar hi ka la ïa pynïoh ïa ngi ïa kane ka skim MNP 2022, 2022. Te ngi mih na ka khlaw shnong la jong, jong kane ka shnong Umroi Pulur. San shnong. San shnong. Te kan ym don problem ei namar ba ngi la ïoh napoh ka dorbar ruh ïa ka NOC ba ngin tan ïa kata ka um na kata ka tyllong. Ka tyllong ka um ka dei kaba biang sa, kam don ei u em nor naduh kata ka source haduh na poi hangne ha top kan dei beit ka jaka jong ka shnong Umroi Pulur. Katno tylli ki shnong la tan um nangta? Sa kita ki dei ki la tan, nga tharai ar tylli. Tangba long sa phi kane ngi la dep ban ai ka shithi sha ka department ban ong ba kita ki shnong kiba tan kim dei kiba ïoh jingbit sha um la da ka dorbar shnong. Mynshuwa Umroi u dang ngi don ka source kaba don kiba ngi tan na kane ka jaka. Te katai ka source ka long sufficient ïa ngi ban bam baroh san tylli ki shnong. Te hadien long haba ngi don kata ka source ban bam long kumne lei, te kita kiba tan ruh ngim ong ei ei ha kata ka por. Records that some of my engineers may go in vain. Please mind that. Actually, I used to tell my engineers that if your villages, if the villages within your jurisdiction don't get water, you better don't draw your pay. Why should we draw the pay? When our service is not up to the mark, why should we draw our pay? We feel guilty, yeah? So, may I request you, I will not assure ba um don additional level will not have much time. But for you especially, you please take care that all these small, small problem that they have, like this 90 running meter line and all, to interconnect. Maybe for this. Jong ki, i don i chief engineer, i don i additional chief engineer. Hooid, la ïasngewtynnat. La sngewtynnat ruh kata eh ba ngi la ïoh ban ïasniew ïa kita ki jingjynjar mo. Ki jingjynjar khamtam ka um namar hangne sla pyrthei te khlem ka um don ba lah ban im. Ka um, tam don ka um, ngim ïoh ban dih, ngim ïoh ban sum ban sait, ngim ïoh ban leh khuid ruh ha kano kano ka bynta. Te balei ngi long ba, hooid, ngi la dep long ïa ka balei ka long ba ïa i chief engineer bad i additional chief engineer ban wan hangne ruh na bynta ban leh bha ïa ka jong phi. Hooid, ngin ym lah ban leh shisien leh, shi tylli ban 100% ngin ym lah re. 100% ngin ym lah re, te ba long ha ka jingdon ryngkat i CE ruh i la sniew da ka shkor jong i, i additional CE ruh, baroh kine ki saheb ruh ki wan lang ki la ïasniew da ka shkor la jong ka jong ki, te kin pyrshang katba don i buit i bor, te nga ruh ngan don ryngkat lang bad phi. Bad hi lem ruh ngin ïatrei lang bad ki khnang ba ngin lah ban solve ïa kane ka problem ka jong phi. Tang katai namar ba ngin ïakren shi ïakren kan poi shaduh sha 2, 3 baje shibit kam por shuh shuh te ma phi. Ngin peit ïa ka kam kumba la buh target, kumba la buh target da kine ki saheb baroh ang mynta te. Phra ar bnai mo. Hapoh 2 bnai te in sa wan inspect i saheb i additional CE, i saheb Umdor in sa wan inspect biang shane. Te ngin sa ïadon lang ba ngin peit, te ngin kyrmen skhem hi ruh ba kan urlong ïa kine ba wan kine ki saheb baroh ang. Mo tang katai te phi long kiba ïaishah kine ki mo baroh kine ki trai shnong. Long kiba ïaishah te ngin phi leit ruh peit ki paidbah kin ñion ba ïa phi nga tip. Phi kum ki member ba khamtam ki rangbah shnong kin ñion ïa phi te ai ba sha ki kine ki khubor kine ki message ba ngi la ïa dep ïakynduh bad kine ki heh jong ka PHE, CE bad additional CE la dep ïakynduh. Te ngin leh kaba bha tam te long tang kiba ïaishah. Tang katai namar ym don ka jingïaishah.